Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor pibaro ibra subhai pi shaki khubor hakimat kiman mata janmit. Ningkong ning shab nya phashwa shaki khubor na kaleng kibenta chong ka chala. Ki arhut ki samla ki bala pendam ya ka jingpuli PhD na ka school ba ni hu ki bala yo ya ka jing shap pen kuburam ha ka khasi students union maulai circle ha ka kharwetri Risaw acha pusan kila kentu yiki samla ki barang peteng yiki jingpuli ki bashalor bakin treshitom bat minot thom hala ki jingpuli khanang ba shisin ka sngi kindup yo ban khe yo so jong ka jingjam bat kindup yo yiki jing shap pen kuburam Arhut kirunar ki barang ti teng haki kampentrim hari lum karu kila syakem haki pulit hadian ba ka thuk ka bagi syutu kala accident hajan beru bari ka bahab ha bajeng don ba police station jong ka not garu hills district ki pulit ka Risaw district balalam khmat daw senior superintendent of police UVS Rathor ringkat ka jing sanran lang jong additional SP uba Orwell Masar hakasngi ublay ka khat artrik Risaw aja pusan kilaya lam yau yai ne scam kharsati shaka jaka kabawla penyam batle ya kakam beman persha ya iwe I hybrid ibang khatlai snam karta ha ka we ka jaka khlau hari Risaw district ban pha pen I kumnu ulale ya kakam beman persha ya hybrid iwe hybrid kan thai ibala tip kerteng kum iba janai khalam iba khatsan snam karta iba dei khuan jong I ba bikash marbanyang bat ikong jin balbara khalam Basyong basa hakash nong umpling dong shaneng block 6 persha ka khadop gi sipai BSF ila jar ngai na la ying na do ka pon riu bje janmien ha ka khat artrik Risaw acha psaw kani khubor kla posted ha social media ha lo ka jingja joini hebren habakran ha lo ka jingja jong I khna iba khat san snem minnin ka mi na umpling ka ba la mi lut ha ka ba la mi lut baro amtang na umpling hinrei na kishnong ki ba marjan ru Urang bashnong ko umpling ulay thu bawla yo jingtim balalab de hakapor aduna a minstem balapha hau ban pintip shakik mek pa ba kidei ban let shaganish das hospital kat bayo shinrang palara sardar police station urang bashnong ulong ba baro arngot kidei ki ba ithu iwe barkane kade ka jingkot hapleng jongki arngot Ka Sorfi Academy Higher Secondary School pen usla kala penkut ya kata yaw lek men jongka kabala sedang naduk ka Riu Tarik haduk ka khatway Tarik Risaw aja pesan hagni kata yaw lek men ni ka annual school week ki khna school bar kinong hikai klai shimta shirham hagi jingle ka ba per bar ka phang pedeng jongka ni ka jingle men ka day one team one dream I khna kan thai ibang khat nyo snem karta ibala tip kerteng kum I Sabina Maulong I khun jong ikong Susan Maulong bat uba Ensign Kriam iba syong ibasa hamaulai nong kwar block 6 ila jar ngai na layeng henrei hagapor kumba laishteng I no phaisngi ka khatlai Tarik Risaw arja pusan ka kme kala yo ya ka phone call bat la pentip ba ka khun kan thei jongka ka lit sa ka shi jong ka parlok shakashnong mauyong kaseng Neutral National Liberation Council ani ka HNLC kala kam ba ka di maka ka babu yo bom IED hakmat yengsa jong uba ne lang lingdo umsning hari Risaw district Kakerwa Khubor na General Secretary jong kini kaseng uba san kupa nong trau kalau ong ba kadi ka jing bu bom kadai kadak jong ka jing persha ya ka jing sha shet kala jong ka zat beriu haki politician berki he saipan ki ba ai ja ka ri tengen bar ki ba pen khlan ye ki kam khai pateng jong ki bar jela UMLA ka not Shillong constituency uba Dilbert nong room ulalet banya kendu yo sembut metrong ba ka jela uba snya bhalang dhar banyakren halo ka jingyai beteng ka company BI mentrekam hakani ka jela kata ban penyai ya ka jingkamai ki arshaka kani ka jingna ya kendu uba Dilbert ka dei hadian ba ka company ka banajaya constituency ka Jets 24/7 kala bu jing ujor ha u persha ya ka company BI ka badang yai beteng mentrekam hakani ka jela Kaseng Bharatiya Janata Party lani ka BJP hakani ka jilla kala dawa na ka sarkar jilla ba ka Devan Wengno ya ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District namar ba hapo ka jingpet ba ka jingpen ya jong ka Khubor District la fil ban penne ya ka shongsuk shongsan ka BJP kala dawa ba ka sarkar ka diban IT no haki wei per ki officer ki bala ban te la kam bar ki bala ban penne ya ka shongsuk shongsan bentapat nya phashi Khubor na keleng ki benta jong kari Menteri ka Sarkar Pedeng bakmi ya ketenat kampo yeng Amit Shah ula play ya ka state level exhibition halo ki lai tili ki an ki bathmai ha Jaipur jong ka Jylla Rajasthan
Ula buru yang mau nong rem bat beli ya ki 6,000 ki kampen roy hakeleng ki benta ka Jylla ki ba shongdor kumba khandai 1,000 spa klur tingka. Ka ying bishar Delhi High Court hakas nginin kong kala rai bakan bishar benia ya ka jingbudui chong ka Popular Front of India ka batenju ya ka rai chong ka UAPA Tribunal na ka benta ban penne ya ka jingkhen bian sa sansnem bala penjari da ka sarkar pedeng. Ka BJP haka Jylla Karnataka ka laong haka skinin kong baka parti kan sepelong ya ka jingyai kajat hamanla ka Lok Sabha constituency na ka benta ban pinsngau thu iki samla halor ka jingno senyang ka jingim bat ka jingtmu jong sardar walah bhai patir. Commission Shakti kala kentiu bha ya ka jingashim benta jong ki kenthei ha India laong ka sarkar ha ka skinin kong. Katkum ka jingkhen na ka Ministry of Labour and Employment ka labor force participation rate jong ki kenthei kala kiu na ka 8.9% house nem arja khat nyau arja khat pra shaka southway 0.9% house nem arja arpulai arja pusa u Amit Shah bolong menteri ketnat kampo yang sarkar pedeng wala bu por hadu ubnai leber arja arpunrio na ka benta ben pinkut no ya ka jingeki jong ki moi sa India Wala kapur kadang don sakatu kat ni benai ki bor pulit ki nget scam ba ka jingma ka la ban kut no shwa jong kata ka jingbu por jong ka sarkar pedeng ka jingkhot hajir jong ka enforcement directorate yo khun jong menteri rang ba ka Kerala u Vivek Khan Vijayan ka la pinki win hakasan himasima hadin ba ka jingsha khot hajir ka long halor ka jingade ba ka case jong ka SNC lavalin haka case jong ka life mission kumbala pen pau hakidi sni bladam Ha ka jingkhandrai ki minderi ki babu haishnong bian hapokari India ki pulit ke Delhi ha ka singinin kong kila yokem nriungut ki nong Afrika ki ba shong bat sa bian hapok ka nong ba klemda yo jingbit hadien ba ka por jo ka permit kala kut no por ka ying bishar Supreme Court ha ka singinin kong kala kentaj ban shim bishar ya ka public interest litigation ka ba kno ba ka don ka jingdko ha ka bayade ba ka jingpenung kerteng tap vote ha ka Jylla Ka bench bla clear of Justice Surya Kant but Justice Joy Mala Bakchi. Kila batha yaw nong mudui bon mit pinsngau yakani kamat hakmat ka Election Commission of India. Kini ba kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. U President Jong ka United States Donald Trump unanyaw yakaskinin kong kum kasngi ka ba kraw bat ka ba itanan na marba arpong wat kijat beriu Israel kibla syara bor kila laj na ka jingsha set slung ha ka sengle no Hamas. Hadien ba utram ula terwa ya ka jingsange yasian happening shipai kari Israel bat kile no Hamas. Ka Hamas kamshim na set shu ikinong Israel kibla syara bor kibrang im haduk menta na marba ya ki khat langut kibrang sa la IT shaki shipai Israel bat menta kila lit phai no shalayik. Hadien ba kila sha set palat arsnam ha ka sengle no Hamas la penbena ka Israel ha ka singin kong. U President kari Amerika Donald Trump ula penpau ya ka jingtmu ban long siang halor ka jing kan an hapring ka Pakistan bat ka Afghanistan da ka bakam ba ula ban penkut no ya ka jing kan an da ka bakadawru iki wei ki thma ki ba la ban penkut no da ka jing tukular ka jong U President Jong kari Amerika Donald Trump ula ong ba ka jingsuk ha Middle East ka long ka bakham juat ban ya ka jing khang khardep jong ka sarkar kat ba udang kiu ha ka lingsun ban len shakari Egypt na ka benta bani shimmenta ha ka jingalang halor ka jingakren yasuk ha kaza Umitrang ba adu kari Israel u Benjamin Netanyahu ulo ong ba ka jingakun ki shipai jong kari kampat kut ha ka sngi shwaban pelat lut ya ki baro kinong Israel ki ba syara bor bar ki barang im kani ka lawan hadin ba ka sengle no Hamas kala dawaru bade ben pelat no ikinong Palestine na Gaza ki bala syakem ha ki shipai Israel kum ka jing pentrikam ya ka jing sange Asia U President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula ong bala yo lat ban yakren ASEAN kanthi ling ba ka telefon pat U President ka US Donald Trump. U Zelensky ula ong ba ka jingakren ka long ban seino pat man penpawru ba ka Ukraine ka donkam yakla jingada berkitiar thma ki ba khlain bo. Khatwei ngut ki shipai ka Pakistan kila yap ha ka jingakun ha ka nyobat Tarik Risaw. Ha ka jingkhanrale no ha ka district Oraksai jong ka Khyber Pakhtunkhwa. La pentip ka kai pot sarkar da ka ba penpau ba ki shipai kila yakun yikile no da kalenti ka bamdei tikitu kilong Khubor hakimat kiman mandaski kuble You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets.
Download the app now.